Iroi try. Saya simpat ngai ke belai pipa roh kerteng ke badan bortam ke jong jisu. Te syabangan poi syaka mat pedeng ke bangkwa bangan yetu syafi. Te yodon ke badang wan temai hapok ka channel ke jonga. Te ngakwa bangan pentip syafi namar kini kita wai ki bangi ngi ai ki long shisha ki jing kurkui ki brio namar kim dei ki barem than. Hoi ki bon ki bakren banyi ngai ki ong ba kakam advertise teh renga advertise ya ke ek babha ubaman u advertise ki ek ba talk shushukor pi ke jing advertise hapo ki flipkart hapo ki ek de ki da wai ki bas new ki ba pen men sawi ki brio taru ki ale teng tengale ngale teng na ka benta kador ka batat bat ka bom don jing ta ru ka balong jing kerku ya ka kwat ki kia dengan nam sengo peri itu kino keren bisni namar hapar da umdan kum gituru nginam kiu kerdan hire di syabangan poi syakamat deng aku pangan itu epi ba le se don ki badang wan thamai hapok ka channel ka jongi tingi iphone jat ken ki dawai tigini ki dawai nyuli ki bangi dang permi menta dang hisnem tam ki pon bha ki bala yo e jingkhia te han rei shwa phinde shim phia phone choy nga bangan yo ban batai ya ki dawai ki pa kumno phidon kam pan shim de re ban chu ong bai ai pnyang nyuli ai dawai jak tha kum ta ter phia bana phone choy nga ken la ne phi pha message choy nga te ki dawai nyuli ki dawai jak tha ki dawai pen mi nyu ki dawai pen sange jing hap nyu u hena u bom don jing ta re namar ki hena na yo ki pen pang khmat ki pen pang shadem ki pen lang yo u kidney ki pen selen ru e ka kli ki pen hap nyu te kini ki hena ki jongi pat ki long ki ba mentoy ken ki bom don jing ta re tingi ai ki dawai pang mat te ka dawai pang mat hap shim lang bat ka dawai jak tha ken tingi ai u ni u jing di u ba pen bahas ne do ba pen kot pen khia tingi ai pat sa u ni u dawai gastric la ne u dawai mau ha khlai la ne ha uksang te ka sabon sat khmat ru ka ba bes te ka dawai piles ru ngi ai te ka dawai ban lat smashin tur ru te dawai beniat ru bala ki beniat ru kaya rap ha te ka dawai khat te ka dawai sinus te ngi ai kini ki jai dawai leng ba jonga phila ban yo kini ki dawai te ka number phone pra arsan pra not ar nyo sao te ha ka video ngakwa bangan kerpat rit ya phisia ba phen bu jing duai na ka benda ka jonga ba ngala mot ban poino she ka jing kin tiu kurim te ho ot ngala don khun teng ta ba ngala syong marwei la ar pwei snem te ngadan kam hi ubrio shani shapo shnong bangisa kalong nong kendong pha nde nong kendong kalong klau ma pinga kam nong kendong hi kata kalong klau shani te uble ru ula ai ngada ubrio ubadang samla ubom pat juya lang samla ru menu karta ru kabala biang hi la ya hap hi pat nga ka karta te namar kata nga ke burom show play te wat nam snoi e ki parlok ki para jor ki ba i palat nga bang ngam yo re bangan khot efisia namar bang adang pun pha ga jinglot bangi yashna yeng ting a shu khot tang katu ka ni tang ki bahing la jong ki bahing shenrang pat ki pastor ki para banget ru ki bah khmat te henre ngam yo lat kin bangan khot te henre kerpat ya phi phin bu jing duai te hot bat ini ngam pat don re kata ka jing ya hap samla ko ba ong ki briu te ngadang khoj te ki nga perkhat ngong ni nga bala don kun teng tengam salia te bangan phong daka of white daka ngan phong daka da pasau te para khoj ong ni te phong da pasau te long ko ba phila ya bakla phila ya tho te men te henre ha ba phim pat ya bakla te phong be daka bali te henre nga ngong shem jing ba ban phong daka bali bangala don kun teng dengan phong na daka rong of white ken te kata ka de jing shisha bala da pat ya bakla re bat itu ibriu te kemut lada phong da kebalik ru kemut kam don jing kta reken te hanre lada laya bakla phong be da kebalik te kemut kadon ka jing kta ka ba kam ya hap re te ngaru ngala hi ban phong kebalik namar ngam pat ya bakla pat i tamba ngam kwa rapat bangan phong kumta namar ba kawit kemen sim jonga ha ka jing sngo thu barit jonga ngam sngo bitchu bangan phong kata ka sapti balik namar bangala don kun teng te ngan phong na da ka off white kumba barok ki ya ong nga em phong me da ka off white la da pin phong da ka bali ru te ngan kerpat ba pin ya bu jing duai na ka jonga
haka di kajing kentiu kurim kejongi baharo kan long kebayat bet bat kebayat renti bat ngakwa ban ya tho hau ni upnai ubasan nama ude upnai slam dengan kwa bangan pet ya kemariang hatu kemariang namar pabunsin dala slap lada jak kumno kisait keno tengah ya lade tengah tip banga klempat ya baklar tengah tip tengah kwa kai man pet hatu slap nem slap te lada slap te kenang bangat song thu papleng wat kibriu ki badang khoi dang subaru teng slap uwan hi te henrengan nem tip kenya ketanga kwa ngale kenang hau ni ubnai nama baro kisait song tenat ha bani tho hau por telang bamnan slap te lại sma ka bam ka di ru mo por liur te ka kham shit sa ko ru slap te thai dai te han ringa le khnang hau ni ubnai liur hi te banga kwa bangan pet te ngan se tho na ha u banai basan ken te yo ba khaddu te nga kerpat efisia tang ba phin yo bu jing duai ngan nam yo re bangan invite efisia te dala dep kan ke yeng dung ple te ngan se invite hi ken te han rei mentapat ka yeng lo jong ru empat dep hare nga susah la kasa te ka yeng ke banga thmu bangan te ka yeng jing duai ru ngampat yo re kata kalat bangan pendem te han rei leng bai kini kita wai ki balong jing kur khu pat ki babon ki briu nama hak dor ke batat ki briu banda do banda black boy badan umau komut kala poi ki kat no pho hajar shu daki lak baro da dai le ki balik ki hospital ki bakham rem te han re kini ki dawai chungi kim da rem re ki dawai sinus kim da rem ki dawai piles ro kim da rem ki dawai penja ethla ki dawai ki bangi bu ka kham du na dor ken te ka long ka jing toy ken ya ka ri ba ka jat pen riu ka jongi te uble ka jing sup yo ban kur khu phi baro khot ya ro itra